Na ka jingdon kiba leit pynbiej mitmit ïa ki heprit na ka Ada Livia English School, Umphyrnai, da ka jingthmu ban rah bor ïa ki, ka Dorbar Shnong Umphyrnai lyngba u Bah Henry Dkhar, u Rangbah Dong Dymmiw bad u Bah Davidson Pyngrope, Executive Member, ki la pynpaw ba ka long kaei kaei kaba sngewkhia haduh katta katta ba kum kine ki jingjia ki la sdang jia sha ki thaiñ nongkyndong. Ki la ong ba ha kine ki sngi kiba la dep ki la ïohi ïa ki jingjia kiba jia sha kiwei ki shnong, hynrei mynta ka la wan jia sa ha kane ka shnong, bad kumta nalor ki CCTV camera donkam ruh sa kiwei ki lad ki lynti ban wanrah ka jingshngaiñ. Shuh shuh ki la ong ba kat nang ïakren ki kam sniew i kumba ki nang bun nang kiew, namar ka jingtlot ka aiñ bad kum ka shnong kan shong pyrkhat ha ki khyndiat sngi ban wan halor ki sienjam ban ïada. Na ka liang u Bah Henry u la ong ba kiba thmu leh kam sniew kin hap husiar ïa ka jingbitar ki nongshong shnong bad bynrap ba ki kali khlem number plate ba kim dei ban rung sha ka shnong Umphyrnai, khamtam ha ka por mynmiet. To na ka liang jong ngi hi kum ki nongïalam jong ka shnong, ngi la maham jingeh hi ruh ïa baroh khoit ki briew kiba mut sniew kiban wan ha kane ka shnong jong ngi, ha ka shnong Umphyrnai, namar ba ngi la ïarai hi da ka komiti shnong hi, bad mynnin ngi la ïadon, ngi la ïamih paidbah hi ba lada long kumno ruh ki kin husiar. Lada kim husiar, lada don kano kano ka jingkynja kaba sngewsih na ka liang ki nongïalam jong ka shnong ngin ym bah khlieh. Hooid, ka dang lah ban control ngi ki nongïalam shnong ngi biang. Lada ngim lah shuh pat, kata ka shong ïa paidbah. Ban ong ba la ïa sat hi paidbah, la ki la dap, ki la dap hi ka jingkhang ha ryndang, ba um ha ryndang ka mon. Ngim lah leh ei shuh. Dei tang kata hi nga shu kyrpad ba khamtam ïa kine ki kali kiba bym don number plate sngewbha wat rung na shnong ngi. Khamtam ha por mynmiet. Lada ngi lap 10 baje shaneng hi ngi hap shim action. Ngi hap tohkit, wat lada dei u briew ba bha ruh ngi hap pan ka jingpynshai, lada dei u briew ba sniew ngi hap leh da ka kam. Tang kata hi nga kwah ban ong ba husiar ba na ka liang ka VDP jong ka Umphyrnai hi pulon bad ki nongshong shnong hi baroh khoit ki la ïa peit husiar ba mynta bad ngi la long kiba la pynkhreh hi ruh ba lada wan ha kano kano por ba ngin hap ïa ban ïakhun ruh. Ka jong nga ha kaba dei ka jingjia ba mynnin haba kita ki briew ki wan hapoh jong kane ka skul, Ada Livia School. Te nga da lade hi te ngam lap, te nga tip pat ka madien ba don kata ki kali, kaba ha kata kali ki don kumba arngut ki kynthei uwei u shynrang ki wan ha jan jong kata ka gate jong kata ka skul bad ki la ïoh hi ruh ban kren ïa ki khynnah skul napoh. Hynrei kita ki khynnah skul ki ong ba ki la tyrwa mitmit ïa ki, hynrei kita ki khynnah skul kim pdiang. Te mat hadien kata pat ki la ïathuh noh ïa ki nonghikai ba nangta. Te mat ki la ïa mih nangta te ki la ïa peit pat te ki ong ba kim lap shuh. Te na ka liang jong nga hi ba dei ba kata ka kam mynnin te nga shu tip tang kata. Te nga i ba na ka liang jong u sordar shnong ki rangbah dong ki la ïa pynshai ha kiwei ki channel ha kaba dei ba ka kam. Te long sha haba kum kane ka jingjia ka jia hapoh ka shnong, to na ka liang jong ki nongshong shnong, nga shim tang kum u nongshong shnong, nga sngew ba ngi sngewkhia, ngi sngewkhia halor jong kata ka jingjia. Ba kane ka ngi ïohi haba ha kine ki sngi ba la dep ngi ïohi ba kata ka jingjia ka jia sha kiwei ki shnong mo, ba kita ki briew kiba leh kam sniew ki jia sha kiwei ki shnong. Hynrei mynta ba ka mynta ka sngi ka la wan jia hangne hapoh shnong jong ngi. Te mut ngi sngewkhia halor jong kum kane ka jingjia kaba kam long kaba sngewtynnat kin. Tip kata ka dei kaba shisha ne kaba ym shisha, hynrei kata ka long kaei kaei kaba sngewtynnat. Na ka liang shnong te ngi sngew ban condemn, ban pynrem lada dei kiba leh ïa kata ka kam kaba ym dei kin. Kumta. Hato phim i la donkam ba ka shnong ruh kan buh noh na ki CCTV? Hooid, kano kano, ngam ong tang ka CCTV, kano kano ka lad ban wad jingtip. Te la ka dei CCTV ne kano kano kaei ruh ka long kaba donkam hi, namar ba lada da ka jingdon jong ka CCTV ka lah ban lap ne ban detect ïa uno uno u briew ba leh kam sniew, te mut kan ïarap shibun ban wad kin na ka liang jong ka shnong ne na ka liang jong ka bor jong ka aiñ ruh kumjuh. Te kiei ki sienjam ba ngi khmat khnang ba kine ki jingjia kin ym jia shuh? Te halor jong kane ka jingjia mo, te mynta te mut la poi sha kawei bynta pat. Te kumba ngi ïohi ba kane ka jingjia kaba sniew ba la jia na ka sngi sha ka sngi, ngi i man ka jingïakren jong ki babun balang ki ïakren na bynta ban rat nyngkong ïa kane ka jingsniew. Haba dei naduh katu ka thim, haduh ba dei kane ka jingjih basniew, drok hi ruh kumjuh. Hynrei man ba ïakren ngi i ba kata ka jingsniew ka nang jur bymman na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Ka jingjia kaba pher na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ka jia. Mo, te i kumba ka nang jur bymman. Te na ka liang jong ngi ka shnong te mut, ngi hap hi ban, nga sngew ba ngi la ïoh ïakren mynne bad u Sordar Shnong, ngi ong ba ngi hap ban lum hi ruh wat da ka dorbar paidbah ha hapoh shnong khnang ba ngin ïoh ban ïakren kham ïapynshai halor jong kane ka jingtieng jingsyier, ka jingbym shong shngaiñ shuh ha ka imlang ka sahlang. Ba ngin ïoh ban pynshai sha u paidbah jong ka shnong ba ngin long aware, mo? Ba ngin long aware, ba ngin long husiar ha kaba dei bad kane ka kam sniew, khnang ba lada uno uno ba wan leh kam sniew ngi ïoh, ngi lah ruh ban ïoh, ngi lah ruh ban detect ïa ki, khnang ba ngin lah ban shim action ïa kiba leh ïa kine ki kam sniew. Te mut ïa kaei ka sienjam, te mut ynda ngi la lap, te mut lada ngi la lap shaba u la leh ïa kata, te mut ka shong ha ka shong long ngi lah ban, na ka liang shnong ngi lah ban shim action ïa ki, bad hadien kata te mut ngi kum ka shnong ngi leh u nang ïa apti sha ki bor jong ka aiñ. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.